ki khubor ka Batesi TV. Lawan Rashapi ta ka Frank Motors. Kamon ban long slur, ringkat bat kaman ba Shongkhia. Ka Shong ha ka Jinglong scam, bat Jingjit bastard jongi. Ka Tata Harrier, ka Kali ka ban san ya ka Lynti ya jongpi, ka la ban long ka jongpi minta. Book ya ka Tata Harrier ha Frank Motors, lat korngi, lani phone hau number hinyo not sausan ar, not hinyo khandai hinyo lai. Ka Omni Winter Beach Festival, haka khat ar bat khat la 3 January ar hajar ar pusau, hadangar balat East Khasi Hills District. Ka Elaka Sohbar kumshi bentaban kintir gi khun samla haka kamile kai football hapo ka shnong ka tha bat hapo ka Elaka benta ka sngi ka phratre ubnai kalaling kot ka Pynlong ye football ye ka Pynlong hambadan football jong ka shnong laiter a Sohbar serdarship haka ni ka sngi lai don ringkat ki mata bon ni shnong ba pher jong ka Elaka Sohbar bod uba pinhun CMSDPO jong ka Sora Civil Subdivision ulalong kumukongsan bodu sembut kongsan udai serdar jong ka Elaka Sohbar ba steward link score Kajing Pynlong ye kini ke anti football kalong rukum shibenta banyalam Lynti ye ki bedang Khynnah hak ni ke jingle kai football